Kublai yepi baro. Ngi pidang subhaya pi. Hapuli khobor sngap chpang. Kimat bakongsan na unong sain hima. Baklamission mentah haka election syaka KAAC kena berngembek senong ki karbi ya ki khasi penar ha blok 1. Hadin san senam basyabe hukum ke HC bantung kambiang ya kanong hikai school. Pin kenma badai ka UDP ka persyang penbet put haka por uba iki mulong. Pin ma saka UDP hama konro haka sengi bapediang ya UMLA barim ba Remington. Sedang pa kidak kajing tay terti ya ka yeng mau ka panthar khama model degree college. Halor kajing mampi sa saulak kurup ar poin lai phulai klur. Kem ka CBI ya sangut kuntup ya ar kinong tray ka NHAI bat lai na ka company. Tau history ka BGP hakarbi anglong da ka ba job baru ar penrutuli ki constituency ka KAAC. Ya kendu ka CCORMAU ya uba Preston. Kumbalai hajar kelur ki jing mentoy hapsiu ka sarkar sa kinong tray ka MEECL. Sedang ka JHADC ya ka project kumnu ban pendan kam ya kinyut haki yo kihat. Bu jing ma ki tliu do yong ki bala syui syra ya ki beriu bat kimerat. Syakem utrai yang hadien balap ya ki drog. Kurup palat nyo hajar ki dawai kuli san gram u heroin khat khandai bilar ka dawai di. Ap jing ma ya ki pait ba ha kapor bahe Badukut ka jing kieng sakut ki khna ba mut late tho exam. Pindan kam kinong syukur pisa ya ka kerteng menteri sarkar. Onyat pait ba kinong tray belai yang beriu ha ka khandru terik. Wan poi ki scientist na Delhi ban hikai ya kinong rap. Wat jumelian ban ong ngam tray AA haba pitre ya ki kam rat ba Macmillan. Kendiat ki khubor nang ni. Baklem ya mentah ka election syaka KAAC kena berngembek senong ki karbi ya ki khasi penar ha blok 1. Om tre ya mentah na ba om yok kampenroy. Kahnyo trap border dispute redressal forum HDBRF kala kena ba ki jaj benrio karbi kila berngembek senong ya ki khasi penar ki basyong basa haka ilaka labang nong pelut bat pangam raliang blok 1. Namar ka jing bam ya mentah jong ki haka election badangsyen syaka karbi anglong Autonomous Council KAAC. Chairman ka HBDRF ubak chanda me sengo habakren sakilat pathai khobor hakala sengi ublai ulaong bahadian katay ka election kilat pathai khobor jang ki karbi kilawan sa kisnong karbi kibadan hajan kisnong penar kamut hade ban kren bat kirang ba kisnong sekretari ban keli halor ka jingbam tre ki pait khasi penar ban yasim benta haka election badang sudep syaka KAAC. Kitrai senong kilaong bakim tip AA kila keliru hatu dan mo kajing sengok per jeng mut ne kajing ya kaji kaja haswa ka election kila ong bam dan AA. Hadin kumta kila ong badan kam banwat ya ka daw tendrai balai baki pait khasi penar ki ba barok sikata ki julai thabut kim syam la lech syu hakane kekenti ong ubak sengok. Ulapen kan mauru ba kajing mi ki huri hura hakatai kathany hakisnam bala lech kalapen long ki pait ba khasi penar ban phet snong hakisnam si hajar khandai spa nyopui nyopuar ar hajar lai bat ar hajar khatsan. Lada don ki daw ki barit tang suyadom ki karbi ki wan pendik bat thombor ki breu jongi ulaong. Ubak singo ulaong ru ki don ki breu jongi ki bafun sanga bat pen sengo ba ki karbi ki ong ba on dadap nyobut nang ne kin sakhot jingelang bat kin sabek snong no yaki namar kim tre ya don mentasyu hakane ke election bat hakajaka jongki kin pensa no dakiwe. Halor kate ulapen pau ba umla ban ong la kalong ne em ka basisya. Hendrai haba khmi yaki jingja baladap kala ban long ka basisya nabak kumba kalong menta ki khasi penar ki badon hakate kajaka ki don hapadeng kajing seir bat kajing bam syong suk syong sain na kaliang ka HDBRF kalau ongru baladawan ka election commission kalong ka bakloy ben pensyai halor kajing bam yasim benta jong ki pajba khasi penar hakate ka election tang ba kadai banlong lingba kalenti jong ka ain bat kamdei bandon kanu ka huri hura ula ongru ba ka kunhun kam kwa wanra kanu kajing sengo pher jaj benriu ne huri hura. Hendrai ai ba kajing penbet put hakate kathany kanyai da kalenti jong ka ain. Ngimla ban ong iki karbi banaya keren syu bat ka sarkar Assam ni sarkar India ba ka blok 1 kanne kan sa bet syaki. Ngimla ban ong kumta makiru kimla ban khang yangi bangi ki pai khasi penar ngimdai syu banya keren na ka benta ka blok 1 ban kin riak no sa Meghalaya. Kata kadai kalenti bangi dai ban le tang ba om da kajing ya kaji kaja hendrai da kajing jajai ulaong. Ucharman ula kadawru bakat kum kajing yo jing tip kadaw ba baki pait khasi penar kim tre syu banya sim mentah hakate ka election kalong bakim yo ya kino ki kampen roy la kalong kilenti singkin ki school ka umbam umdi ki jaka sumar ka boarding bat kiwe syu ula bendrap ba kadon kajing syak thombor ha ka ba kisnong khasi penar ki badon hakaput bat kisnong karbi ki syak keni jubor yo uput usam ha kisnong karbi kibreu jongi kim yo ara ya ki marap banlej de sya ki jaka baki kwa ong utei unong yelam. Sa kane ka khubor ab jing mai ki pajba hakipor bahe
Badukut ka jingking sakut ki kena bamud lek thoi exam. Kalong ka ka bi sang sot banyo ya ki kena skul baki hap banyai ling ba ko saw. Ha ka por bajur slap klem jing khen shu wat ya ka jing yap ru tang na ka daw bom dan lenti da ka wei na ba ka jingking kala dukut no. Kani kala ja ha ka wa snai bai ha ka sinong mau mak war bat lau bei. Ka jingking ya kejat ka bapnya so ya ka mau plang konstituensi bat mau kerwat konstituensi. Ha ka bala sakhi ya ki pajba bat kena skul ki bahab banyai na lor ka wa da ka basyubat ya ki ksai jingking ki bala sator ka balong ka jingma bat jing seir ya ki bayaj bayang khamtam ha ka por liur bat he katkum ki tulong khubor layat hu baki kena skul khamtam ki kinthei ha ka step jong ka khatlai trik ujliu namar ka jing jor jong uslap bat jing he ka ki ladu no ban lik tho ya ki exam namar kim nut shu ban jam sesiliang kawa namar ka jing he palat ka kum man syupen kan mau kan ne ka jingking nge kejat kala dekut no ha ka khatlai trik ujemang arhajar arpuar na ka daw ka jingjur jong uslam bat kan ne kalawan ra ka jingdu nong ka bakrau ya ki pajba jong ki ar konstituensi namar dei tang kan ne ka jingking ka ba ki pajba kan ne ka thain ki pendan kam man ka por ban lek ki kam ki jam sa kan ne ka wei ka khubor on yai pajba kinong tre belayeng beriu ha ka khandur trik ka Joint Secretary jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union AMDWU kong wan penhun kharsentiu kala ong baka seng kan penlong da ka jingyai pajba ka khandur trik mentak bunai kum kadak ban rakhe ya ke International Domestic Workers Day ka ban sedang na fire brigade bat penkut Hamadan Malki habakaran sekilat pathai khubor ka kong kharsentiu kala thu chapang ka wage card jong usnam arjar kat phra banwan ra ya ka jingsiu ka berhenti bat ong baka seng kan sapen mi ya ka wage card balapen thamai ka khandur trik mentak bunai kalong ka jing kerpat ya kinong aikam bansya ya kinong tre belayeng beriu banya sim mentah ha kate ka jingyai pajba kalong ka basngusi baka jing siu jong katu kat ningut kinong tre belayeng beriu la syaot ne ki hab ban tre khambon kenta na ka ka ba lala ban penyadap bat ka syuti ngikir pat ya ki ban ot ne ban pen tre bun kenta tang ban pendap bat ka syuti ka jing themu jong kate ka jingyai pajba kalong ru kum kadak jing sakhi ban persya ya ka jing bam sim khia jong ka sarkar ban pen urlong ya ki jing dawa jong kinong tre belayeng beriu la kalong ha kaliang ki sngi syuti ne ban bu renti ya ka jing siu jong ki kumbala le da ki wei pat ki jela ka Joint Secretary kala benrap ki don kinong tre belayeng beriu ki bayo tingka arhajar na benta sikenta bat tingka 1000 praspa na benta sikenta bat ki don katuk ningut kinong aikam ki basngoh thuru ka jing siu ka de ban long ka barenti namar kumba kalong ngi layo ya ka jing kiu ha ka dor ki marbam ngidon kam ban siu bai wai ngidon kam ru ban peit ru ya ka jing pule ki khon kiti ka khubor namau phor sya kem rengkat bat udrok ki pulit ki lakem ya utrayeng hadin baki layo ban kondrop sibun ba psychotropic drugs ha pulbari mentak sngi ki pulit ki layo ban kondrop haduk lai hajar arspa lai pesan teli ki dawai kapsul samdex saw hajar ruspa khat lai teli unetak sipau khat khandai bilor ka onerex ndri bilor ka roskov na utei utrayeng nalor ka ne ki pulit ki layo ru ban kondrop san hajar lai spa san phawei u heroin powder na ka yeng jong utei ubreu ki pulit ki lakem ya u bat ki la register case ru persya ya u bat ka jing tokit ya u kadang ya chkman ka khubor na kenjat syai IT no ka KSU ya ka yeng balano sinyang hapok ka sinong lait kro ka Khasi Student Union South Khasi Hills District Unit menta ka sngi ka layo ban IT no ya ka yeng sya ikong Claris no klau hapok ka dong lom mau kong jong ka sinong lait kro ha ka ne ka sngi layo ban IT ya ka te ka yeng da u General Secretary ka KSU CEC usamla Donald V Thaba ha ka jing edon lang u in charge ka KSU South Khasi Hills District Unit usamla Badon Kupar Nongbri u General Secretary usamla Edmund Khongsia u Vice President usamla Richard Malngiang u Finance Secretary usamla Dennis Benai Lamin lambat ki weipat kinong yalam jong ka KSU South Khasi Hills District Unit usamla Donald Thaba haba ai jingkren ha kan ne kasngi ulapen pau ya ka jing sungau benyau bawat hadin baka jela kala dap pura san pausnem hendrei ki trai muluk kidang buon ki bakup siliang sem siliang ka jing syaban ha ka jing dok ka jing bambiang kilat kamai ka ji bat ka jing hiar ha ka yok ka kot kat ba ka sarkar jela naduk ka bamenswa haduk ka bamenta ka kloi ben biang ya ki syongwir ki syong thap ki poi ki poi wir bat phai de ka khmat ka matla bat le mena ya ki trai jela susu ulapen pau baka seng kamla ban supet tang ki khmat yala ki paradok parasnam ki basyat ling shop hakum kini ki jingsyam kaseng bawat hapadeng ka jing tulat ki terpeng jong ki dekat jong ka kalala ban tundrong lem ya kane ka jing khia ki paradok parasnam da ki kam nong samaria babha ki jong ka kaseng kam la ru ban penpau ya ka jing sngongu ya ki balano sinyang ha ka jing tei ya kane ka yeng lingba ka bormet bat ka jing sinyang ka jong ki lingba ki tiar khublai sibun